Ngam em có đây phê vào cái này, đây họ ngam em phê vào cái, em qua em có old age home học vào West India Health District, ila em always old age home ila con đi chơiวันgì, nóng ila em cái con miết đấy cái một bảy cái bảy nhiều pa, học cái bảy pa, chỉ phao một cái con đáng nhiều điều gì, ila cái chỉ phao một cái con nhiều bảy cái bảy pa. Mih-Myntdu Community Social Welfare Association MCSWA kawei niki kynhun treimon sngewbha Mynta kasi plie paidbah ïaka jaka ban Peit shipor riew tymmen ni ka drop-in center for senior citizen kabadon ha MCSWA Head Office Peit Academy Campus Musalangkat Salaroh Road Jowai. Hakani ka center ban Peit shipor riew tymmen in pediang yaki nadu kapor shipho bejemen step hadu sau beje shiteng janmiet hakabaki riew tymmen kila ban wan shong shipor ban yo lat ban ya phliu jingmut lang paramaki kindon ru kilat ban pen kemen yaki nadu ki rukom drodur ki jingruai ki jat jing yele kai ka rukom ai jing sumari ka kot ka khia nalor kiwe de kalalong kum ki khasi penar ngidei ban burom bat ban pen ne pensa ya kareti ka dustur jong ki long shwa manshwa ya ka ei ka baki riew tymmen kia thu khana hakipor handai hin thai hakaju kapor ka kermen scam lingba ka jingdon kum kani ka center kan yarap iki riew tymmen ban penja that ya ki jingmut jing perkhat ban pelat na ka jing sngo marwei ka jing sngo si bat ki jing pang babun jai Every district should have one old age home. Ngam em có đây phê vào cái này, đây họ ngam em phê vào cái, em qua em có old age home học vào West India Health District, ila em always old age home ila con đi chơiวันgì, nóng ila em cái con miết đấy cái một bảy cái bảy nhiều pa, học cái bảy pa chỉ phao một cái con đáng nhiều điều gì, ila cái chỉ phao một cái con nhiều bảy cái bảy pa, hay dùng vô biên mấy à tak kata jaga chor to boy to ye kata sarkar ele kamanan kata Kmei ka jingia chongke ka jingia khai ka mo ang kong to bon ko de kalor ka kong lu kata le nga hanga hisemen le to bo ka sarkar ka kam ka app one old age home in every district le mem sia favor re ka ne ba ida kwai wa ki be kon pa ki bon Kamu bon ha ke ek yo jing ki kai na ka di center kin he kamen sien kin kemen kamen sien kin yo e kata ka e ka ba le se kim yo kamen yo self isolation ne social isolation na ta kan jing long loneliness jing long marway kan ja lo tha ba ki ban ki center da ta da lo ka tu e ba kan tip kan bana ba don kun ka di center ha ka di shno jungi ka ban yerap mo yaki Nohprah ki long ki baro ki rangba ki Kmei ki mo ki pynïaid baro ni wan chini ni ban kan long ku kata ka ye ka jaka jo ki ka pynïaid ki Kmei hapan pan long ka kata jaka ku ni nga ka tu ki nong yelam jo ka ni ki ban Peit ban yu ka ni long kata ka ba dak ka pynïaid ba ka jing spoon ndai ban ka chi yang ni they were done kata ka jing kata ka jing iki ba telot ka jing spoon iki ba kin so tanat kin lot kin wan kin jo happen jo iki they ba jo chuan chong to that time ndo ke mo they ba they I hope ba kin mo impression tom ba kanang kiyo kanang ya kanang he kata ka center kin nang yo no e ka support jong ki wei pat le se ki ramba ki long ni ki bala ban yara kumbai ong i dia zu o mene ki la ban invite ki kina ai jing kai an long ya ta center of long lively go long so tana ka ba bro ki kwa ni wan ta ki tenen de ya ne ki no ni thai ni ki kan ja dan dai ve a le e do do chue shong kam de ban long ta we hope ba kani center kan di kawei center ba bro kini wan mari lo chini mo kiba buat lagi ki don pe ki ye lo shon ka shi ka have a problem Kwah buon ha ko ta ye mental ye jing mun ji perkat yong ibru ye jing man yong i doi khat yong ki dem nei te we the cham ni ka ni wa loneliness associated ka
work increase risk yang range yang health problem including mental health like depression, anxiety, suicide, physical health problems like an increased risk of heart disease, stroke, dementia, and premature death. Lerkan mo kia jual le naman lerkan nai ki dem an ki brum ki wakut hai jing nam tymmen kasusai. Lembuai na ada betul betul tinggi brum. Dan ini dalam dinas ïaka jadi jaga social isolation. Ni kini guru kuda, kiwada buat guru kuda kan ini kan antara kamu man gakong soro, to hanbiya pada MD kita ke problem social isolation. Chong hai yung main di lai si Ringan ni kasar buat agam dah dua kelas day of my life le. Buat ambil ni bahai tidak men bahan biya, uyo agam gani ga jingmut, pun itu awai day jing cem yang ga WHO, umhoi han biya upoi jaga social isolation. Main di lai siap room, main di lai tu biang, main di lai si yung gamte. Season's greetings to all our patients. In order to celebrate the Christmas spirit, Mia Eye Clinic will be having a pre-Christmas sale on all frames with flat 40% off on 16 December 2023. Also, a free eye checkup from 10 a.m. to 5 p.m. will be conducted on the same day. Join us to help you see the world better. For information and registration, call 825-700-3176.